Kebeli pibaro syakatup khubor cengi ke Don Bosco Media Network. Kimat bakong san menta ke sengi kilong. Ken snap ke Sorkar Jilla ya ke jing syakri kinahikai SSA ong ke seng Kongres. Hadin ki jing sange tre bamyok tulop en sedang tre biang kinong tre municipal nadu menta ke sengi. Lapin kut ya ke youth program jong ke Catholic Youth Nongston Parish jong senem arjar apoe. Bat kan mau burom ke Cathedral Band ya unong seng Brother Santino Manaro SDP da ke jingel akai football. Bat mentangin pasi ke khubor bakam benya. Kekenhuan ki dukot ke Kongres menta ke sengi kelashim ya karai ban pensange shwa ya ki Kongres Block Committee ki bahap hapo jong itu ki constituency berjob ki Emily Kongres kenang ban omdon kanu ke jingelam bakla ya ke seng. Habakren hakilat pathai Khubor kenongelam jong Congress Legislature Party ka kong Amprin Lingdo kalay thuru bakani ka kenhon kala pinsange shwa ya ka jing kam jong ki National Students of India kenang bakaseng kan omsha ya lambakla. Ngitmu nakabenta ka jing ha bak ngida kerpat iginom persyan bak iginom snow hair ya kani ka kam ka bangide namar pansya biang yaki nong kersan jong kita ki khat armut ki MLA ki bang UE ki badam tang khendit mut bakin pensau tho bakla biang yo pat ba ahi borok babalami maki lakut ke seng kongres kita ki khat ar kali ki constituency kalong ke bakla namar ni don bet kata ka jing shania kata ka jing scam jong ka jinget ki jongi ba kinong kersan jongi hakini ki khatli ki constituency kinyai kersan ini ngin wanlam ki kmat ki batmai ngin ai benta ye ki kun samna ngin ai benta le mi ki kenthei lada ki dei kita ki badon ya kata ka jinjob lupa na ki kam ki jam ki bakile bat na karukom pun khan jongki ya kita ki blok kongres ki jongi ki badai ki botlum jong ka seng kongres kabaan ka jingrai ki jongi ka lomba ki don kattu kat ni kita ki national organizations jong ka party ki jongi ki bak trekam ha ka jilla Meghalaya kung ka NSUI ka don la ka jong ka jing punyat nang thi na Delhi barabang iyo i balap jindet ya kaseng da kini ki khat armod ki MLA jongi nisno badan kam ban pen sange shwa ya ka jing pentri kam jong kita ki kenhon jong ke NSUI ha ka jilla ka jongi bat ya kani ni ladet ai report do ka ar punyo torik shati Shillong ba Delhi ka badai ke headquarters jong kita ki kenhon ngin hapshim shu ya kum kini kirai da kabenta kiway pat ki party organizations kung ka Sevedal ka Mahila Congress ki bale si don na preng jong ki ban bot ne mu ban penjat penjular ya ki seng kemi ki ba punyan ka seng Congress na nomba Delhi jomi Kenong yalam jong ke seng Kongres ha Meghalaya ke kong Amprin Lingdo menta ke sengi kele keno ba ke Sorkar Jilla kam shim ken snap ya kinong ikai SSA ki bala ai ke jing syakri jong ki ban kinti ya ke tho ka puli ha Meghalaya ha bekren ha kinong tho kot khubor ke kong Amprin Lingdo kele ong balada ke Sorkar ke don ke jing sngo ya kinong ikai kan ompen slem ban siwi ki tolop jong ki ha ba ke Sorkar kala yo ya kata ke pisa na ke Sorkar India kawai pat kabangila ya rai kung kakenhon jong ka party jongi ha legislative assembly kalong ban kren biang ban bu biang ya kita ki jingkerpat jur ki jongi ya kani ka sarkar bakan pet hamkloy ban pen sol lani ban pen bet ya kata ka jingbom ai tulop ya ki nong trade SSA lada ki dei ki the source person sa ki blocks ki baper ne ki de ki nong hikai ne ki de ki no kita ki bakasokar kala engage
nakabenta ban penya cekmat ya ka SSA. Kasorkar Jilla kadeban pinkloy ya kajingya penbet ya uput usam happening ka Meghalaya bat Assam la ongkaway ni kinong yalam ka Congress ha Meghalaya. Kakong Amprin Lingdo kalaong bakat kum kajingyo jingtip jongka kidukot jongka Regional Committee kin omla ban ong AA kat ba 4 la ban ay ka report sya kasorkar. Ya ka jingdon kam bangin syong ban emerging mood hamploy ya ka ni ka kam boda. Ngi ki MLA ngintip ya ka ay ka baja hakita ki regional committees. Daitang armut na prengjong ikisan ki badai member hakita ki regional committees. Kaway na kabunta ka West Khasi Hills, kaway na ka Riboy District. Kini baro armut omsya yaki bakin kren ya kani kakam na makito ki committees kinhak submit shwa ya ka report. Nrei ramba kini ki armut ki MLA ki jongi ngilayat tay bhamne banped baya ka bodahi ladahap pan pendek shwaya ke Christmas kani ke jingkat ki kamdai ban ktapat ya upur usam jongi ubaki MDCs jongi ha district council ru ki juyai kren ki la form ya ka border committee la jong na ka district council bat ka nongrim jong ki bayale ki bayadon ha ka committee di ombed ba don kam ban itu ya ki et ki hima ki sem ki daloy ki beladon bentang hakata ka jingya soilang nado por baya khana ya kata ka jing let lang jong ki manshua long shua ki jongi sya kata ka ri India ban itu ya ki hok ki jongi bat ban ya dai ni ya ka tin ki jongi ya ka kom in ki jongi ka dustur ka kom ki jongi tingi ngingen baka sorkan kanum nek menti bat kumba ong iba piti saukmi ladadon kam bandon kata Timintang inya phashwa shipor sya ki jingpen bana. Timintang inya phai biang shiki khubor badangsa. Hakini ki arsngi ki nong tre jong ka Shillong Municipal Board ki lapelong da ka jingya ki sange trikam hadin ba ka sorkar kampat siwi ka tulop jong ki ka basa ar banai da ka 5th Pay Commission. Hak artarik mentau banai nopra menteri badai pet ya ka tanat penroi sor uba snyo bhalang dhar ulakhot ikreni ki nong tre jong ka Shillong Municipal Board ha office trikam jong u. Habaya kren chikilat pathai Khubor u President ka Shillong Municipal Employees Association uba Sylvanus Pingrop ulay thu ba menteri ka tanat penroi sor ula kular ban siwi ka tulok badangsa jengki da ka 5th Pay Commission shwa ka Christmas kat baya ka area in sapelat hau banai March jong snem arjar athuar kinong tre jong ka Municipal Board kin sesdang ban tre biang nado mentakas ngi ka arterik unopra hadin belawan ye kendo uba snyo bhalang dhar. Ya, ai ka mangyakan mentang buat minister long bahasa so apa kalian rila pulang berpelak salary ini Agustus September apa ke 5th Pay Commission but tidak perlu ya ke grand nak benta ada umat nak benta bagi dia ya ke dia sendiri pun Kimot bansiu tawang yung company ado akas ya ke area mantai lagu ya approval atau ke finance department but ya kani apa cuma much sa kandak baik kau na association
magalong mentang ni suspend no ya kan ka agitation ke jani paling hado ban na poi shwa ka Christmas kita kita ini today tak sini khat exam meeting na ni but suspend support apa jadi penting tak CEO beri terus ini penting lah sedang nak mentah mentah Ka Catholic Youth Knoxton Parish but Casilation Youth Movement kalapin kut no ka youth program ha ka arpu pratarik December arajar arpway ha Don Bosco Hall pending re Knoxton Parish. Leishim benta shitrem de ki samlan ki balang shnong beper jong ka Knoxton Parish ha man laki program baladep. Ha kini ka youth program bakhatdo lazdang ha ka step jong ka arpu pratarik unai wing da ka jingdwai step but mat puson bala penyat ti samla evangelist walang but babit paryong kibalawan ai jingkren hakani kesngi kidei I brother Sylvanus nongdhar SDP but isamla plishandri nongrum lapen kraw yakani kesngi lingba ka jingdon langjung ki brother ki sister but kamtam e ka jingdon jing I father Kenny nongrum SDP but padar Richard rapthap SDP ha ka jingterwa but ka knya ka kriam ha ka mas pakho Ka Catholic Youth Knoxton Parish kumbang ngilatip kila pelong ya kini ki program baladep hakisau jaka hanongdom mau thau nyau setli bat lapin kut hapending rei lapin shit pinch ngan ru ya kini ka program de ki jingtem jingput bat ki jingwa jingshat balapin ya de brother Quirinus war SDP ni ai kuble ya baro kisamla kiblai poi hakini kisngi bat khamtam e kisamla nongket kam jongka parish kibla tre shitom habaro ki program Never before have I felt so alive. Because of you, I can dance. Because of you, I lift my hands. Because of you, I can sing. I am free. Ibasulin, halo bakal ngomong lagi, ibu sedang menentang bapak. I can dance. Because of you, I lift my hands. Because of you, I can sing. I am free. Oh, because of you, it's all for you. Come on now, you sing. Never before have I felt so high. Never before have I thought I could fly. Never before have I ever been so free. It's being with you I now begin to see. That's your presence. That's your presence. Overwhelms me. Because of you, I can dance. Because of you, I lift my hands. Because of you, I can sing. I am free. Because of you, I can dance. Because of you, I lift my hands. Because of you, I can sing. I am free. Shalom Francis Bruce Banginget melong Kristu koruble Puji sulong lang siram. Dan yon tidak kisah makasih. Bagi kau gimana ya? 이하전후 샤실량 두령 이완반 후밭 반쟁모 가샤는 일레 리미던 피징엔 바닝엔 멜로
now begin to see that your presence overwhelms me. Because of you, I can dance. Because of you, I lift my hands. Because of you, I can sing. I am free. Because of you, I can dance. Because of you, I lift my hands. Because of you, I can sing. I am free. Oh, because of you, Lord. It's all for you. Come on now, you sing. Never before have I felt so high. Ka Cathedral ban laim kra mentakasngi kalapulong ye kalumpung jingye lekai football tournament kabadai lai sngi lenter. Kani ka jing penlong ye kani ka jingye lekai kalong ban rakhi ya ka jing dap sun post nem ka jing klat no jing brother Santino Mantaro SDB ibelong inong seng ye ka Cathedral ban. Ye ka jingye lekai lazdang da ka jingye kun hapdeng kamau lai bat ka laim kra parish. Habakren shikilat pathai Khubor iba Ferdinand Rani ibelong Sketri Cathedral ban iloong bakani ka jing penlong ya kani ka football tournament kalong ba ini brother I eid bhai ki khinna bat kum ka dak ka jing kan mau burom ye I ka ban kan sepelong ya kani ka jing le kai Kateng jong ada ba Ferdinand Rani te nga lot ngade Sketri jong ga Cathedral ban te how news nam araja arway Ipulong yang ni benar ipen yang ni kalau kau dap sampai sini mungkin kelat nak jung berar Santino Mantara. Ni berar Santino Mantara udah panang setengah juga keterban. Uyu ni berar lawan kasnong Sicily na po Italy. Nado kasnam bawan ukam lek su sa paju sesnong. Te usong usa negeri kasih sungai mak, te deuni berar hiru ubah senat hi mani ba, usnar ke mani apa suara, ketuba rimbla depan pra, usnar ke mani apa juai, usnar ke mani apa bukhar, buat buan kijing tray jung umah, karena seret asal bade kabarim mensuar bade buat tray jung tray jung uruhi, buat uni berar lah Klat hau Ratrik bunai Julai syajar kendai sepaknya fuar. Te kumentau senam haji sisa ngimut penrakhi hau bunai ngin rakhi ka senam Jubli hau bunai Julai. Kadang-kadang jung ka klam te ngap delay ya ka program. Te komisi bentai kene ka man ayu kene ka Jubli ni organize kene football tournament. Bila organize ki activities tu, kum ka singing competition, kum nanta ngila mi ko souvenir tu, aga jung aga bala play tu asbishap ka artrik hakat artrik unai chap tamba, te nanta kani ka football tournament ngi penyak menta kalau nomor ni berar de baet bhai kena mo kena rotary but de lembah nama kajing ia jung berar ya kena rotary tu seng ban penlap miet ki si mane bensua seng ya ka terban hikai ki bikin tem kin put kadan ka rotary ban kadan ka ya ki bakam larang ba ki ta ki nong bela jung ki de ki member jung ka terban tegane ka terban haduk menta kadang im kadang ne haduk menta Nidan kumba live arngut ki member badang long aktif haduk menta te ka kumba pla aktif hi ka mutu jungi ka long bangin lik yalap ya gospel lembak so put so tem jungi te manus nem ni sai le put hi keleng ki position tang lait no astang menta arsnem na kadaw juga khlam ni kami lat beniput wala kataru di kermen bahau ki snem kemenangan ngin lembak jasa ni berat nginang lak ben sekri balang negeri kan kasih sentia jungi lembak so put setem jungi tangi Yeah.
What the fuck are these guys doing? Bat dak itu ki khobor ngila poisha ka bakut tak hidup ngine syambiang ko bleshipon.